kawai ka jingja tengku kali ha ka jinking flyover jong ka Jorabat ka badang hap hapo ka jingkmi jong ka Jorabat outpost Assam. Arngot ki kena pule ke skol ba Assam Don Bosco University Sonapur kila klat no bat weipat ulam mensaujur ha ka te ka jingja tengku kali. Kat kum ka kubor layat hu baki neki laingut ki kena pule ki badang syumi na ka jaka pule jongki da ka ba syonglang ha ka juk ka thok ka badan yo registration number AS01EJ nyau pra nyau nat ka badang temu ban lej phai sha Guwahati Henry Maria Poi ha ka ne ka jingking kala lej ban tenra bet ya ka wei ka trok ka bayeng ha kendong ka badan yo registration number NL01AE iwei pra nyau kabalawan ra sendon ya kane ke jingja bas ngosi. Maria Yoi ya kane ke jingja nakaliang ki pulit trafik jong ka Jorabat kilaher sya kane ke jaka nakabenta ka jingyarap bat lala ban penkit no ya ki sya Guwahati Medical College and Hospital nakabenta ban aya ka jing sumar henry ya arngut kimla syu ban sumar namar ki laklan.